khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kaba ngi kren ha kane ka review meeting, kaba ngi shim ruh ïa ka rai. Namar baroh ngi la tip ba ka lockdown hapoh East Khasi Hills ka dang treikam. Bad ka dei ban kut ha ka 31 tarik jong une u bnai May por 5 baje. Te ha kane ka review meeting mynta ka janmiet ngi la shim ïa ka rai ba ka lockdown hapoh East Khasi Hills kan ïai bteng haduh ka 7 tarik por 5 baje mynstep jong u bnai June 2021. Tang ba ngin don ka relaxation katto katne ka jingshah ban plie ïa ki kam ki jam katkum ka jingïadonkam.